Ka jingïatylli hapdeng ki kynhun jong kali kamai ka la pynlyngngoh ïa kiba bun balang, khamtam haba ka jingsngap kamai jong ki ka la ïaid mynta la phra sngi. Na ka sngi Balang ka kynhun kali kamai hapoh ka lama jong ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle ka la pynbna ba kan ym leit satia ban ïakren ka DC halor ka jingpynkiew ïa ka bai kali. Hynrei ha ka sngi Palei pat kawei ka kynhun hapoh ka jingïalam jong i Bah E Kurkalang ba la tip kum ka All Meghalaya Commercial Vehicle Owners and Drivers Union ka leit ban kynduh ïa u DC halor katei ka juk ka phang. Wat la ka dei ka ophis jong ka DC kaba khot, hynrei ka paw pat mynta shabar ba kam don satia ka jingïatylli hapdeng ki kali kamai. Mynta ngin sngap kaei kaba u Bah E Kurkalang, nongïalam jong ka All Meghalaya Commercial Vehicle, u don ban ong halor kane. Ngi ngim ong ba ïa pait, ngim ong ban ong ba ïa kata ka jingbym khot ngim nang ban ong. Namar ba ngi kumba ïoh ka shithi napoh office, napoh DC office, ngi wan beit ïa kata bad ngi kren, ngi ïathuh ïa ka jong ka jingeh. Te hynrei ïa kane ka jingkhih pat, te ngim nang ban ong ei ei. Namar ba ka jingkwah hi ka jong ngi naduh ba sdang ruh ka long ba na ka daw ka jingïakulmar palat, na ka daw ka jingkulmar palat jong ki driver bad ki passenger, na ka daw jong ka jingwanrah thymmai biang jong ka sorkar ïa tu ka notification ban long, ban resume noh ïa ka normal rate bad ïa ka normal seating capacity. Te ka mut ba don ka jingbym sngewthuh jingmut hangto. Te don ka bynta kaba la jan poi sha ka jingïashoh, ka jingïadat, te ka jingïabunnia, te ngim sngewtynnat. Te na kata ka daw hapdeng bad kane ngi, ïa kata ka jingkhih bad ïa kane ka jingkiew dor jong ka petrol kane katai, hooid ngi ruh ngi kyrshan ba ka petrol ka dei ban da long kaba lah, dei ban kham pynhap shuh shuh, khnang ba ym dei ban ong ban myntoi tang ki nongbuh kali, hynrei ki paidbah ruh kin kham myntoi bad ka imlang sahlang hi kin kham myntoi. Te hynrei ïa mynta ka sngi ka long beit ba ngi ïakren halor ka dor bai kali.